Isipai Gorkha Training Center ka arpulai tarik unai lor aja arpoi kila menjer ben penkendria noi ka kerdap ka bayat chamau shaboit bar kiwe kishnong ka balapan thot shiboni ka leit ka wan jaki ba kene ka long hadian ka jinglet jire ubasan bor shulai menteri ka sarkar jilla ka DC East Khasil District ikong isawanda lalu ki officer sarkar jo ka jilla uba pryai sings em bar ki officer ka tarat shipai ka jepen bai ka long bai ka jingkria e kene ka kerdap da ka jaka ka bamenta shawai pat on bai ka jinglot da ka sarkar jilla Hadin juga tu jing jauh na April ngafrai hau tu hu benai te ngilai ia kendu iba penja itu te ila lech Delhi persli ban porsu ya na kam nomor ba hadin bekila ya keren jing kasnong he kai iba plai kan main gate ka ba issue hi menta ka long par further issue ka ba ka dor bersenong ba local MDC ka long maya kan ka main gate kim shift na hang itai di jing kwa te lada kan ka main gate nang ne kin shift na hang ne ngilai keren ru ka expenses na nega jinglut na banta shifting baro ngin pelut na galenga government ngin MDA jungi te ladangi shift ya kata giat hang ne takamud kam don ngin singai kam don lakadon kono no ka ayuru ki civilian kono maddo ki don ka checking kono no dilale hipoka area yang mesti ko free entry and exit yaki nong song jomba mau sebut badi kipat baru nak lenggari kasih jantia garu ki bon kai kena Sweet Falls ni bayi masuk ke bon kene ka jinglet jurup ka long halor ka jing patha ka Ministry of Defence bani penbe kene ka kam ka balak ta shibon ya ka kawan jaki pat ba nakaliang hi jungi ngasmo banong ba menta kasingi kate ka sin jam sakaway pat kabangi yo ban jam ha ka bedi ka jing pen ban shift ya kenika gate ban pen kenria no te da ka jing shim kya jong I minister shapo Delhi ban ya kendu yo Union Defence Minister tang arbanai menshua enre la yo order no pat sha u DO sha Defence Estate Office shapo Guwahati bakin hab ban wan page lani ban khau ban wo ya kata ka jing don kam ban kenria ini ka giat te kani ka singi ka bangi kendu menta singi ringkat ka jing don lang ka executive committee jong ka dor barsinong mo shiboj kalong ba ka debe ka inspection ba ka meeting ba kumno ba ngin la ban pen kenria kloi ini ka giat ha kani ka we kaliang knang ba kaya kayang jung pai ba kan suk nang ni shkhmat bat na kaliang minister ru la ban kya ha ka meeting mene ba kishpai 58 GTC kumbalong kim day ban penwit wat la dampat la ban pendep ini ka giat ban pen kenria ru andre hakini kitsingi ban wan ndai ban penwit ndai ban haras lene ban ban ben yiki pai ba professional mo shibo ini bayat bayang na kani kasuro tene kan yang dumiru ngiyabang ba lanu kan dep lanu kan kerja kani kata kasong ha kimi ka kasong komen bat idiu tono office ki officer hilong ba misalnya ka bala ban pagwan kam tinggi na kaling senong niya kapat ya DO officer wedon lang tang ya ikran pas ba ile stom ka bala man pagwan kam